Hapdeng ke jing pen kre katanan Election Commission of India ban penbit penbiang yaki electoral roll nagabenta ki election MDC syaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ke Jaintia Hills Autonomous District Council kaban salong haka arpu waitrik urumpang arajar arpusan. Chief Executive Member jongka KHEDC uba penyait sing sim haka khat waitrik urumpang arajar arpusan ulalaj mi sya office terekam jongka kong Rosetta Mary Korba IAS Deputy Commissioner ke East Khasi Hills ban lej bo jing tho halor ka jingmi kerteng ki bamdei ki Khasi ha ka electoral roll nagabenta ka ke election. Henry ne ka jingbam don ka kong Rosetta Korba uba penyait sing sim ula IT no ya ka shithi sya ka PA ka badan ha ka office terekam jongka. Haba keren cikilat patai khubor uba penyat ula kerpat ya ke Deputy Commissioner bakan Shimkia ban penbet biang ya ke electoral roll namar bon ngut ki bamdei ki Khasi ki lami kerteng ha ka ke electoral roll bat donru ne ki Khasi ki baja kerteng ha ka ke thom. Ngitip ba benta kendeka general election syaka Khasi Hills Autonomous District Council bat usha Jaintia Hills. Te ngawan ta singi na ta ban pesau ya kawai kamat ba nakalian jom ka electoral rules ki balada ban penni nakalian kani ka office deputy commissioner but lalap badan pun tidi ki kerteng jom ki bamdei ki tribal dan kita ki non tribals voters kilapau haga ni electoral roll jong ke KHDC. Undai tangata kidan ru wada kidai makna ki tribal dan kita ki non Khasi ki bamdai pat ki Khasi ki ru ki paulang haga ni electoral roll. Te kini ki atli ki mat nakaliang ka jongi ni sokhia ba haga ni ka general election syaka district council ba kinong tap kindehi tangki Khasi dijungi kata dika way ka ba so ban penpau ni kapot nakamata kani ka jingwan ban kandu ajonga YTC hoan kum ki riulum hapo Meghalaya gidontang ki Khasi Jaintia bagi Garut Henry ki riulum ki babon hapo not isu kidan te Henry kabangi kwa buat kabangi kentu ya ka Deputy Commissioner's Office badai pek ya ka election akan ikenti minta ban yo ban weng no yakini ki keteng akan ka electoral roll te namar bangam yo ban ikendu markhamat ban ile singa nampak sutu nakaliang juki kai ka bagi dan ban ong meli ban pawi te ya mentang show up ya ka juba ke reply na ile selesai habis dia bukan yang kam dan akan yang cuma saya sih ngah pau tentang si kecing sokia ya kecing rung kerteng jongki non tribal voters ki bamdei Khasi gerhar apa ka electoral roll jongka KHDC hakikat tu kat di constituency baru kecing rung kerteng jongki non Khasi ki me pat ki tribal ki me pat ki Jaka dan ki Jelang kinrung lang hakani ting nakalian tu so kiai gani so ban pau ba habedi kanika election syaka district council kinong jit kinong taput kindehi taki renjuni kabang layo dakalis pemi kini kertek de constituency kabang amon panyakut hapo nang tumai constituency but atu kan niru ki Jaka hapo sol ki pemi ne se takadang anam la ban of tip na ka ekadaw kimi ka kiniki voters list se akapol ba pendrum kerteng seki runglang ya kiniki yun ya kata anam la ban patai se la wan di siasa syai video kata Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukam shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan
ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modern ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya